Dei ka jingkwah ka jong ngi. Bad kata ka long dei ban bhah katkum ka jingdon paid. Bad ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ban da la dep ban ai jingmut na ka liang jong ka expert committee sha ka sorkar, ngi kyrmen ba ngin ïoh kaei kaba ngi khmih lynti. Hynrei lada kam long kumta, ngin hap ban ïakhih biang. Namar kam pat biang tang kumne. Dei namar kata ka daw ba ngi sa dawa lehse ban pynthymmai ïa ka bhah thungkam. Dang khyndiat bnai ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Mynta ki don sa kiwei pat ki jingpynkhreh ka jong ngi kaba ngin sa leit sha ki paidbah. Te ka jingwan ka jong ngi hangne ha kane ka por ka long ban pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, ban ailad ïa kito kiba kwah ban rung dkhot sha ka Voice of the People Party. Bad dei namar kata ka daw ngi sngew ba ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin lum ngin lang kumne, khnang ba ki paidbah kin ïoh ban ïashim bynta ban long ki dkhot jong ka Voice of the People Party. Nga shu don ban kyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai ba ngin tip ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka Voice of the People Party. Ka thong ka jong ngi ka long ban wanrah jingkylla ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka thong ka jong ngi ka long ban ïeng pyrshah ïa ki kam bamsap. Ka thong ka jong ngi ka long kumno ban pynthymmai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ka jaitbynriew, ban thaw thymmai ruh ïa ka longbriew manbriew. Ka ri ka jong ngi, ka jaitbynriew jong ngi ka la ngam. Ngi shu sngewtynnat tang ha kata ka jingsngew sarong. O ba ngi long ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei. O ba ngi long kata ka jylla Khristan. Hynrei lada ngi phai pat sha ka jinglong jong ka jylla ka jong ngi, nga lah ban ong ka long ka jinglehrain ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ka long ka jinglehrain kaba khraw. Te namar kata ka daw ngi hap kein ban sngewthuh ïa kata ka lynti kaba khim kaba ngi dei ban ïaid kum ki nongïalam jong ka party bad kum ka party hi baroh kawei. Nga lah ban ai nuksa ïa phi ki paidbah ha kane ka por. Lada ki kmie ki kpa ki jong ngi ki shim ram bad lada ki kit ram bad lada ki kim don shuh ha kane ka sla pyrthei, kato ka ram ka wan hiar ha ki khun. Dei ki khun kiba kit ram. Te lada ki khun kiba la kit ram, kaei ka kamram jong ki khun ka long ba ki hap ban pynkhuid ïa kata ka ram kaba ki kmie ki kpa ki la shim. Ban pynkhuid ïa ka ram hapdeng ka jingim kaba eh, ngi hap ban jied ïa ka jingim kaba eh, kaba kyrduh. Lyngba ka jingshah shitom jong kita ki kmie ki kpa, kita ki khun jong kita ki kmie ki kpa kiba shah ram, kan pynlong ïa ki khun ki jong ki ba kin lait na kata ka ram bad ba kin ïoh ïa ka jingim kaba shngiam. Kumba ka long mynta ngi ïaid ha kaba kum kata ka khep. Ka jylla Meghalaya mynta ka la ngam. Ka jylla Meghalaya mynta ka shah ram. Ka jaitbynriew ka don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh. Ka jaitbynriew ka don hapdeng ka jingsyier. Ka jaitbynriew ka don hapdeng ka jingjot. Namar kata ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngin ym lah ban ai ïa ki jingïarap kiba long mardor ïa u paidbah mynta kumne. Hynrei ngi don ban kular ïa ka lawei kaba shngaiñ ïa ka jaitbynriew. Ngi kwah ban pynkhuid ïa kata ka ram. Ngi kwah ban tei pat ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi kwah ban wanrah pat ïa ka jingshngaiñ hapdeng jong ngi. Ngi kwah ban pynthikna ba ka ïoh ka kot ka long kaba kiew, ba ka don ka jingïakiew ryntih hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei mynta kiba ïoh ki nang ïoh, kiba duk ki nang duk. Bad lada ngi phai sha ka policy jong ka sorkar MDA naduh ka term kaba la dep bad kane ka term kaba mynta, ngan ong ïa phi, lada ngim ïeng rangbah kum ka Voice of the People Party, ka la ïeh ba ngin ïakren ïa ka lawei kaba shngaiñ. Dang ha kine ki khyndiat sngi nga la ïakynduh ïa ki riew rangbah. Don kiba ong ïa nga, Bah Ardent, ym don lad seh ba phin ïadon noh ha ka bor te naduh mynta. Wat seh kiba ïasngewthuh jingmut Bapli kim da sngewthuh than ïa kata ka jinglong jingman ha ka synshar ka khadar. Hynrei nga la ong ïa kita ki riew rangbah, ngin hap ap beit ïa u 28. Ngin hap ap beit ïa u 28. Mano ba treh ban ïatrei lang bad ngi ban pynkhuid ïa kane ka jylla ka jong ngi? Mynne haba la don ka jingpyrshang ban thaw sorkar seng riewlum, ngi la ïa buh ïa ki kyndon ki jong ngi. Namar la seng ïa kane ka party halor ka nongrim kaba skhem, ryngkat ki mat treikam, ki thong, ki mat jingkular kiba shai ïa u paidbah. Ngim kwah tang ïa ka shuki lane ka bor, lada ngi sngewthuh kam don lynti ba ngin pynurlong ïa kita ki jingkular ki jong ngi. Ka bha ba ngi shong sha ka liang pyrshah. U paidbah u la jied ïa ngi tang saw, ngin hun shuwa tang saw. Ngin ïaineh ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ym tang ma ngi u nongïalam lane ki nongïalam kiba donkam ban ïaineh. Ki paidbah nongkyrshan ruh ngin hap ban ïaineh ha kane ka nongrim kaba ngi la jied ïa ka party. Te dei namar kata ka daw phin sa ïohi ïa kine ki khyndiat sngi, ka party ka la dep ruh ban rai. Ngi la jop shuwa ïa kawei ka mat. Shiteng ngi lah ban ong ngi la jop, la dep ban constitute ïa ka expert committee. Ngin ailad ïa kata ka expert committee. Hynrei ngi la kren shai ba na ka liang ka party ngin ym lah ban pdiang ïa ka jingbuh por jong ka sorkar haduh shi snem. Ngin sa ai da ka jingthoh ba kumno kumno namar kane kam da dei than kaba kyllaiñ haduh katta, hynriew bnai ka la dei ban biang. Kata ka dei ka jingkren hapoh ka party. Hynrei ngi donkam sa mynta ban ïakhih sa kawei pat ka jingïakhih. Ba kata ka long ka jingpynlut phut jong ka sorkar. Haba ngi dei ka jylla kaba duk tam, haba ngi dei kata ka jylla ka dei the most deprived state in India, kaba ki nongshong shnong kim ïoh ïa ka hok kaba ki dei ban ïoh kum ki nongshong shnong. Kumno kein ngin ailad ba kata ka sorkar kan shu pynlut phut katba mon? Ka pisa kaba ka sorkar ka pynlut phut kam dei ka nongkynti ka jong ki, ka dei ka pisa ka jong u paidbah. Namar ngi donkam ban phai sha ki paidbah ba ngin ïakhih tyngeh biang kumba ngi la ïakhih ïa ka reservation policy. O ka long kaei kaei kaba sngewtynnat haba ngi ïaid ha ka jingïakhih ka jong ngi. Ngi i ïa kaei kaei kaba phylla kaba wan jia hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Lyngba ka jingmih pyrthei jong ka Voice of the People Party, ym tang ba ka ai jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew, hynrei nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba la pynïatylli ïa ngi kum ka jaitbynriew lyngba ka Voice of the People Party. Ka la wan biang kata ka jinglong kawei. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam. Bad mynta sha Jaintia Hills ki la sdang biang ban pynmlien ban kren da ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew Khasi, ka ktien Sohra. Namar ngi ong kane ka long kaba donkam khnang ba ngin nang teh song hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. O ka long kaba sngewtynnat. Kat shaba leit phi lyngba ki lad pathai khubor, ka jingryntih, ka jingïatylli hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Kaei shuh shuh kaba ngi i nangne ka long ba lyngba ka Voice of the People Party la pynphai ruh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi sha U Blei ba ngin shaniah ha U Blei Nongbuh Nongthaw. Te lada ngi ïaid halor kine ki artylli ki atiar ba ngin ïakhih, namar ki longdien ki mandien, ngam don jingartatien ba lada u paidbah u ïeng tylli kawei kum ka jaitbynriew ha kane ka jylla bad kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ba lada ngi shaniah tylli ha U Blei, ym don mano mano ba lah ban ïeng ha khmat jong ngi. Ngin jop na kawei ka jingïaleh sha kawei pat ka jingïaleh. Te dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit,